sa shisien pat sha kane ka video jong i DL Gang Gaming. Nga sngewbha ba ngan wanrah khnang ïa kane ka video khnang ba kito kiba die penalizer kim nym lah ban die shuh ïa pisa. Khnang ka jingtip ruh phi lah ban tip na bynta kane ka penalizer. Kumba ngan shu pyntip ïa phi, ka panel ka dei ka apps mo, kan dei ka apps lane ka kynja file ban hack ïa kata ka headshot lane kano kano ka hapoh ka game mo. Hooid, bun na ki bru mynta ba wad panel ban wad thied ban wad ïoh mo, ki ong bym shah ban re. Ngan ong ïa phi, hapoh Android hi te ka panel kam don guarantee re, wat ha PC ne iPhone ka dang shah ban. Kum ka jingpyntip sha phi mo, hapoh iPhone ne PC pat ka kham slem ka Garena ban detect ban dei ki dei ki hacker, te ka daw ka kham slem ban ban mo. Kumno shi taïew ar taïew ne shi bnai ma ban te kan ban beit ïa kata ka panel. Kitu ka panel ba ki kwah ban bylla na pisa ki paidbah pat em, ki kwah ban die pisa katu ka panel. Kim tip re katu account jong phi kan ban ne ym ban ne, kim ai guarantee kim ai warranty re katu account jong phi ba kan ban hi pat shisien ka sngi. Da phi kwah ban lehkai ruh sa ïa thied. Nga te shu ong beit nym ïa thied re katu ka panel, la phi lah ban lehkai da ka gameplay la jong, phi dang lah ban lehkai da gameplay la jong. Ban ym peit re kine ki hacker ha live stream ma ïoh kine. Ki bun ki panel user suda ban phi use up ba phin pro em, na phi da phi dang lah ban lehkai da ka fair gameplay jong phi, da phi rem kane nym sngew ei. Khnang ba phi ruh phi don kata ka mynsiem ba ngi lehkai da ka hok, ngi rem ruh ngi rem da ka hok, ngi jop ruh jop da ka hok. Ym ju don hi re u bru ban jop sah ha kata ka game ruh mo, don hi ba rem don hi ba jop. Ban ym sngew duh mynsiem namar hapoh ka stream hi dang bun ki hacker. La sngewthuh hi kata ki hacker hapoh stream. Te kitu ki YouTuber bapli ym lah lei ei re ba kin nang mynta ka view bad ka subscriber mo. Ba kin beiñ ïa ki ruh ym lah re ban beiñ, balei kim lap re pyrshah markhmat ïa kita ki panel user. Sa kawei ruh nga kwah ban ong ïa kitu ki YouTuber ba pynleh stream mo, ba kin check ïa ka Discord ba shuwa ba kin ïaroh ïa kita ki panel user shakhmat. Khnang ba ki pro player ruh ki lah ban pyn practice ïa ka gameplay la jong nangne shakhmat, khnang ba kim nym rem ha kita ki hacker, wat nym pynlehkai hi ruh bad kita ki hacker mo. Phi la ithuh ba dei ki pleng pleng ba dei ki hacker, kitu ki YouTuber nga ithuh bha ba ki ithuh pleng pleng, da phim ithuh ruh nga sa send ka video ïa phi, bun ba ka video nga peit ïa ka video jong phi ruh ba phi leh stream. To nym ïaroh than ïa ki hacker, balei kine ki pro player ki la duh mynsiem lut ban lehkai shakhmat, la balei la kwah lut da ka hack. Kim kwah shuh ban lehkai da ka gameplay la jong, balei ki kat ka jingpro jong ki ruh dang don shuh shuh kita ki panel user ban pynrem ïa ki. Sngewbha sa itu ki YouTuber shuwa ban phin ïaroh ino ino, phi kwah ka view bad ka subscribe kin sa ïaroh ïa phi, da phi pynlehkai ym kane ïa kitu ki pro player ruh. Shuwa ban batai ne ban ong ïa phi ruh nga la dep ban shem shuwa ïa la jong mo. Balei nga la dep thied da ka panel ruh, nga la dep thied kata ka panel free ruh nga la dep use. Ba ka dei kaba shah ban beit, shi update kan ban beit da phi use ma kane kata ka panel. Sngewbha nang ïa use panel shuh ruh nangne shakhmat, sa ïa lehkai da ka fair gameplay jong phi, khnang ma ngi ruh ngi lah ban kyntiew ïa phi ha kata ka gameplay jong phi, ngi lah ban ïaroh ïa phi ki player kiba lehkai game. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video jong DL Gang Gaming.